te tampa ha ko be dei pat bat ka ba ya tho ne em ha ka jaka ba ya tho la ne ka ba ngi le celebrate ya ka sngi kha te kamut ngila kan mangin le ha ka ta ko rukom ka ba ngi ring video ha ka nu rukom ru kam le le re te han re ka por ka ba ngi chakri o play pat te phin sngap i ka ni ka khu bor ka ba nga la kren na mari ka ni ka bentang klet bangan penkut te nga sedang no na ka ba nga penkut ken ba hagi nget ho ki yang kawai te ka ya de ka wai ken te pin pe ken ka video pin yo mat ka jing ku ble ka jing suk un lon ka bat pi iro try se sin pat ngai ble pi paro ha kerteng ka badem portam ko jong jisu te min hakini ki tip la kan te yo la arte yo la doni man ngala kular pangan ai ka tu ka jing kai ka panga la ong ba ngaru ngala bakla hang ni te henre uble udang shupen pau ya nga ban ngadang tip ba dang mentahi arteo arteo ne arteo duna tarai bang ngadang pet kikmat ki jonga te ngamben yenu ru namar ngaru ngalayat na kani gaju kalenti te henre nga shupen ep te ladap his ngau bakalong ka badai te pediang ladap his ngau bakalong ka bamdai ru pilaban kentaj te ke ek ba ublei uju hikai thamai ngaman lagasngi ya kata ngakloi banganuan ra lem shapi knang balai bakan long ka jingkur khu ken yangi te kani ka juhi kai ka dei ha kani ka benta ka ba kom tu gini ki jinga seng ki ba ha ki balang baro hi nganam ong retang ha ki balang ki ba ju penen kami ke jing ruaya ro te henre ha ki balang baro hi namar lada kum ha ki balang fellowship te kemut man la kata yo ka don baik kani ka jing ruaya ro te kum ha ki we pat ki balang te lada kam don ru ka shidon pat ki jing seng ha ki jing seng kerpang kum ka jing seng praise worship lani ka jing seng jong ki samla lani jong ki khna ka shidon kani ka jing ya shat ka jing le kemen hapo jing seng te kemut kani barok kho hi ken ki chat balang ki ya tung kho lang hi ha kani ka benta te ka e ka ba u play u ong yenga ka long ha ka por badang ya shat dang le kemen kum tu ne em te example ipi te kamut la ya shat ken layar y am te shmut mentai ki layar y ngan shu ai example ken te ki layar y shmut ki layar y ka tu ka jing y shmut kanu ka jing y ru walking in the light ne kumno ne te la ne la ya shat pani me chalta kumta kan mo te kita ile to pani me chalta he kita ile to ban yo ayu kita ile hai kan to kita ile ba to kita ya ki wai to kan te tu nong lam jing rush te shani patang ya ren video ta ya selfie te don paso kitu ki pa ya ladi kim ya ring re ki si ya ring ki we ublei uang am small tenat re koto te nrei bangin ya shat hak macam ublei kam long ka babakla henrei kalong ka babakla hak por bangi shat ni daya ak bha ni daya le bha hi ni ya post pat kum to te kam long ken te kemut kum manga mentang na example ladanga mentang ade genong pet kaban pet ha ka palang te ngahap ania lum da ka meeting e kum to te ngi kwa ania ring video te ngi hapan bu lupa kan ngi kamera sto ngi bu lupa ring lupa sa shu edit pat hadit te ha kapor ka bangi shat ngi le kemen ngi ple jimut be tang shu blay ngi nom ple jimut te shi gitu kamera la da ngi kwa ba kan sa jing kan mau kan ka jing ya shat ka jing le kemen ka jong ngi te bu lupa ki kamera shibun na da kwa ban sa jing kan mau te hanrei namar utu nong ring ru kamu uduk kan ke jingker ko ha kapor ka bu de ban le kemen ha kamat jong play la nap ring video na sto te kituru ki ba ngayu ipon ha ki ya ring video kum to em ya la de ru ki la ya ring ha kum to hi ke ya shat ke le ai ki nap ya ring sto tu nong ya lam jing rush tu la ka jong kaman te hanre ha kapor ka balong ji seng ka jimut ji perkhat ka jongi ka de ban let be chau blai la dangi ro bang kana hang to phila ban shat kanu ka style le tambah ka tu ka jing shat jong phi kam de ba phet pen i
ya kajing nang jong hiban syat hakmat jong kibriu lande ya kata ka bapin pen ish kibriu bangan nang ban syat rei syat namar bashir hem ba it pala yu play pila ban syat kadong rukom rom lele tang ba umdere ba kata kajing syat ka jong pi kan long ban pen let bet chakatu ka kamera lande kajing syat jong pi ba pin ba kibriu kin yo ibe pi start ban syat rei pila ban syat ha kadong rukom lele tang ba kajing syat jong pi kan de ban long bin adu ka men sim kan te ngaru mencuangan itu hok ipi kata ngamla ban len lada uble umpen paule untuk kesingan nam tip namar kata ngasoong balai bangi degi briu ki bangim pat janai te man kasngi udang hikai yangi tamba man ba hikai pat ngasat penmelin bet bangan ko ngu ken te hakapor ka ba hakipor ki balalet dei balas lem wat dang menchim senam ru kamut dang yu ik tu bandang he man syan yala de por su ban syat baru play la shimi mobile ring video iki te uble uhi kai ru ba wat hakapor bang ai jing keren ru kamut ngade pan ladang ayo lat daka kamera bet ka tu kamera kan ring bet la ka jong hang tu te ka piang swaban sedang bang tu te lada yo ngamde ben paring hang do nama bale itu inong ngap ika kubor ru kamut kan nom rung su rage nya ka ja beng tu gi brio nama bale la pele jimut hatu perbaring te ngade ban tit bet stand kamera hi baka tu ka video kan ring bet la ka jong man kitu gi pas ngap kin ngap bet te kamut kata ken ka ba uble udah syam sengob hadu kata tingam bendre nama bale ngaru ngahaba kata hi ka juk keru kompas ngok men pala tepi long umde ba bangadon kata kadonut ka ba kumni tai pat ngam benru ya kita ki ba juya syat ha kata keru kom bale makiru da kajing sengo long ayu te da kajing sengo ngor da kajing sengo kemen te ki asyat ki ring video long ki le kemen hak ma jong ble te henre kam long pat ka badai hak ma jong ble namar ba teng ka lenti jongi ngi i kemba ka bet tamba ka kedor ken tamba uble juni ba uble ba bahane am upen pau ken upen syai ken te mana kan hi marsun pen syai uble am nga ai ke burom sho uble ngong ani trai ngaru ngalong kumni te da ka jing it ngan sahi kai tel da pis ngu ya hap ikata te pilawan pediang tel da pim ngu ya hap ru ngam ong ai namar ngam benre te hanre kam long ken yangi ba hakapor ka bangiya ngidon namar ka tu ka kapor ka kentang pi la pen kentang gaji syakri ngila ya gajing yaro ni ya gajing mane te peding gedang gero ngide banya ro ba yang blay hanre lan nap kaya ring video lan nap kaya ring video yang te don kiba selfie dal de la ya shot dan pat kiba penring ni ki wai kum to te kalong ka kam syakri kalong haja ka ba un yo masih makho yo pen mando bom man pi te kamot uble hikai nga long ken kup to na mangi de ban long ki balong disiplin hakanya kamat jong uble jungi te ulong berhenti te kamot ngimde kin man ban yi gitu ki brio ki ba syat ni la ban ya syat tang ba ka tu ka jing ring video ka tu ka jing le kul mar kum tu kam itnat ken na ma ha ki jing seng he pun bahang i men ha ka ni ru da ka ba puram hate ha po bharum bong i pon kita ki no ye bot status tapi ki kumni hi ken kita ya ayu kum tu tambang ngapat ngam long ngam juga mau tapi ban pelajing mo di ketar ma bale ya la jong ru bale te wei bale ya la jong ru te long ke mau hi bani ke dokti si sien bale ya la jong ya ki wei ru i bet kum bale le te henre men sim bale pat na mar pa uju keren ya nga ong ken tidak ong teng ong ani trai ngaru ngala baklahang ni map inga tengaru kan sesneng lem yiki wei te kata ka datang ka jing pen i ka jonga ka bo men sim uble pen i nga te henre ba nong ka jing penrem ngam penrem namar ha kan ni ka thop paro hi ni yangat lang umde ratang kanu hun balang paro hi te kat ki bayu i kan ki video la da phis ngoi te ko ngu wat nom ya ring video shu re kum to ha ka por badang ya ngidang ya syak ngidang ya le kemen hakmat jong trai tila dangi ku aban sa jing ken mau bu lupa ki kamera da deng gajing sen he bu lupa shi hoteli ru bu san hoteli ru dan bakhang re e kam ring hi to sa edit pat nang to ru te de ha ki jing sen ki baret ru da phi ku aban ya sa jing ken mau philaban bu lupa hang to ring lupa shaban sedang gajing sen kamat ya hi hang to ngin pele jimut be shoble ngin pele jimut ken chatu shpo ki to ki kamera to ble gajing su nya ban kur kui phi barokat ya ro itrai